takmut don bor bet tang ban peniat yau iki kambe an. Ban peniat yau doyong be an udon kabor. Ka jing kordu ka jing jencar kam dei na ki dau ka dei na ka jing le jong kinong sensar ong u ba deng dot dong ha ka ba ula khrwit tang eru ya u deputy chief minister jong ka jala kata ya usnyo bhalang dhar da ka ba ong ladang pe ya ki jing karen jong usnyo bhalang dhar le u ong ladangan don ha ka bor le menta hi ngan pelait no ya u dau yong Henry Ukraine yanopat nalor ba udai unong thau an nalor ba ulong unong yalam pait ba Henry ka jingkren just be jong u teng kapan isi penban ya ki bobon balang Shibun ki benta ka ne ka video phinyos ngo na ka jingkren jong u ba deng dot dong ubre u youtuber ba pau jong ka jala kat to ka ne ki benta ki long ki badon jengmut namar kata ngap bat pej ya ka video hadu ka bakut kenang ba phian ngo thu shai bha kadar Teng dangi perkat bah moy kini ka jinglong jengman na kini ka juk menta kan. Abangi pej ya kata jing keren jong kini ki politician teng ijabo siawan perkat. Namar ba kajing kerdu, kajing duk, kajing kerdu bar khoi kajing waran. Kade na jing le jong kinong sensiar. Ndei re na ina edu. Ti ngapej bakran tu u sengop halang dahar le ong kumno ong ngadon hakabor nei. Ti kemut mentah-mentahi ngan pelait no uduyong. Ti kemut Ukraina no tip upur sengop baklaya no tip nang tu brio mo. Nalor ba ulang unong tauan, nalor ba ulang utau nung ilang paj ba tangbal kajing keren jong u kajing keren jasbe jong u am teng kapan isi pan ya ke babon balang. Nemar uang baik ba radang adon bor mentam-tangan pelait duyong. Tekemut u mano pada badan hakabor. U umdan hakabor. Tekemut u don bor bet tang ban peniat yau iki kambe an. Ban peniat yau doyong be an udon kabor. Ban peniat yau iki kambe an udon kabor. Handre ban le ke basyong an don bor. Kadi kata kajing long jong kini kinong yalam jong sokar MDA. Nah kini kadaw kemut lanyon kenang iki babon balang ini ke barit bariai kinong rap kinong belah ki baduk kinong kendong. Namar balai kenang ba kini otit bot akpor election. Dan kiu kenang kamar ba mardi. Nadu ka fast lockdown hi hadu kat manta kamar bam kam hiarsyu ukhaw hiarsyu. Mensuangin akan mau ba ukhaw poi kat praspa ar hajar kadon kapor ba poi kat ruspa. Henry menta nadu bami kani sokar MDA hi am hadu menta kemut ukhaw kemut ukiu uhiar ukiu kamut kajing hiaru kamut marsiteng kador barim ru miekot. Mentah kamu dah pitian Anjeli kat san spa san pau ukau lai dah pitian na yau kat nyos spa san pau kata kador ke jingi pier na kata kadau ba ke ke bangi ki nong kendong ki baduk ki nong bela ki nong rem ngang nong ipi bangi dia pekat bah namar kabur ke ikhtiar hi kadeh ki beri badona kabur ki bangi tang sujit baklai ki radang ijit yu spa song thu ai re ke jing dim jar jungi bat katu ke jing penbe jung mal kasan senam hi am kaya long kumju